Hagari mas bukoi to indo wai kerpang nak benda I kerlang kada sau bain light naga jing ting beach to indo wai nak benda I Michael Paliar bain kerla ka bamut to indo wai nak benda Ilisia Warlang bandon jing kasuk kasain yai kunlung barbaniyo ka jing kor jing kia med barman sim to indo wai nak benda I clearfulness but richfulness but Louis Wilsman ban light nag jing pang jing shitom baro to gendo na kabenda kay kasam jongi kolita walang bado harbot tongni ban light nag jing pang jing shitom baro to gendo na kabenda ki kun kikti kedua nak benda I Elisha walang badilumlang thongni bandaun ke jinge terlelang ha ke ing kesam tu kedua bakin don barabor hapra ke ban ke bakoid bakiam tu kedua nak benda I Gita Mary walang reading land linkoi ban light nak jing pang jing shitom batung na itru ya baro ki kam ki jam jungki ba ubul nikr doya ki tu kendo nak benda Ilisa walang ban khasuk khasain tu kendo nak benda I Balarisha walang bad kana ba ino jing kor jing kia med barman sim tu kendo nak benda ki ingesam jong Ilisa walang bad Banisha waniang Rengar bad sangur ki khun bakin don barabor hapna gamet ka bakhoid bakia Jim number Laispa Saupo. Laispa Saupo. One para yaro you try, hallelujah. Demani long play, hallelujah. Rush you try like jing I go, hallelujah. Like me some to ya. ha ka kerteng ukpa badu khun badu men sim bakoi Amen. kajing ayai jung utrai jung yu Jesus Christ barg jing et jung blai lem barg jing as log jung men sim bakoi ken don ring hard bad phi baron Bengabat Piro. Government ka para bayi how Jesus Christ hagane ke men sab sach sin galaman khamar gudwan jung utrai ban shim da hagane ke mas bakoi rag jing et ka bakrao tu ngai tia ba rag jing tumo jung min da hakmat ujisum to ngai krapang ka benda ki inga sam jungi Nak benda kik mek pa jongi ki kon kikti khin men ki para jongi ki parlo ki paraman jongi baro tungin duai kerpang nak benda baro ki bapang ki bashitom kam kerpang ki tuban hapa hospital menda ki tu bela panjing duai nangi ibai pa ibai tungin duai nak benda baro ki men sing ki bala khladno na ki inga sam jongi ki bathoin jongi tungin kerpang ya ublewan map ya baro ki pop jongi kana bakin poi ka to jakka ba uble bela pen kre nak benda jongi Tungin dua nak benda baro kinong po bakin kerla ka bamud. Tungin iti yaka inner healing retreat kaban saman nadu lay pau tarik awani banai. Karbangin nga iti baro ki jing tumo jing hakmat utrai. Tungin iti ruya baro ki pop jongi. Lang baki pop ipin sumosi yaw blay. Ngipen mong yang ublay bunsin tongin pan map na utray hakan ke por war tongin kerpadi u jisu ban side kude ke donor jongi na baro ki pop kana mangalaman shibinda hakan ke mas bakuid daga donor ka bakuid
Anda kena dapat ayat baru ki pop jing yang kemalu try minda dapat daga jing semua segi bakrau tu ngan duai lang nga plang How blade badan for baro pada happy government ko para pangalale pop shibune daga jing perkat daga tin daga kam daga jing leklet daga jing le palar jonga daga jing le palar jonga daga jing le palar bakrau e jonga nomar kata kepada Maria kuin kabaya sa thei soti yagi angel pergeri kuin pada pi government ko para banduan kita jina how try blade jungi Ublay badan bor baro unis ne yangi pad andalam map yaki pop jongi uni alam yangi shaka jingim bam cukur Amen. Triken rat go blay is yangi. Triken rat go blay is yangi. Praise the Lord, go praise the Lord, go long benim jongi benim yangi. Triken rat go blay is yangi. Triken rat go blay is yangi. Praise the Lord, go praise the Lord, go long benim jongi benim yangi. tong in duai Koblay badan bor baro ba im junam may uba pin iait yaki baro happening bad hakndo to snap isne yaki jinkar pan jongi pait jome but to ai yaki jing suk jome hakis ngi jongi dautrai jongi yu Jesus Christ ukon jome uba im bad sen sharan gad bad me hagi jingelong kawai jongomen sim bakuit ublay junam la junam Amen. Kajimple na kakitaba ni kong Samuel. Hagito kisngi utray lo ong hau Samuel. Sakat no pidang le se namar usol haba pio I bangala kantaya u na kabalong sim halor ka Israel. Benda bia karneng da ka umpnyang bat kilet ngan pha ya pi sha ujese unong Bethlehem namar nglajit na kabanta jongahi ya u Yaus im hap deng ki kun jong u Samuel pat ula ong kumno ke nyala ban le la da usol u yos ngeu yakata un peniap yanga te utrai la ong shim ka wei ka masilut bat phi bat ong ngalawan bat kinya hau trai nang ta wer yau jise sha ka jing kinya bat ngan sa pen I ya phi ayu phi dei ban le bat phin sa pen sle na ka banta jonga ya uta uba nga ai kerteng hapi u Samuel ulale thek ya ka ba utrai ula hukum bat ulawan se Bethlehem kiten men kisan jonga ta ka shinong kilawan banya kendu ya u da ka bakyu bat kila ong hato phiwan da ka jingsuk bat ula ong da ka jingsuk ngalawan ban kinya ha utrai to pen kan tang ya la de bat ya wan bat nga sha ka jing kinya kumta ulapan kentang ya u jese bad ya ki kun chen rang jong u bad ula wer ya ki sha ka jing kinya haba ki ya wan ula pe ya Eliab bad la perkhat da shisha ubala pen sle jong utrai udon hakmat jong u Henry utrai ula ong hau Samuel wat pe ya kadur kadar jong u lane ya ka jing jrong karin yang jong u namar ngalakan ta ya u Naba utrai umpej kumba pej ubreu upej tang ya kadur kadar shabar Henry utrai upej ya kadonut te uje se ula khod ya u Abinadab bad ula penya ya u hakmat u Samuel u pad ula ong ya u Neru utrai shemjet hangta uje se ula pha ya u Shama Henry ula ong ya u Neru utrai shemjet kumtau jise ulapha niongut naki kun jong u banya hakmat u Samuel Henry u Samuel ula ong ha u jise utrai shem jet yakine hangtau Samuel ula ong ha u jise hatu baro ki kun jong phi ki don hang ne
te ula jubab dang sa uba khadu henrei hakmi udang ablang kum tau Samuel ula ong hau jese pha khot ba unwan namar ngin siam ya syong ban bam hadu ba un dawan hang ne te ula pha khot ya u bat ula penrung ya u hap syapo une ula long uba saukar ang ula don ki khamat ki ba itenat bat ula long uba bhabriu bat utrai ula ong yang pen sele ya u namar udei une kum tau Samuel ula shem ya ka reng umpnyang bat ula pen sele ya u hap reng kin men jong u bat umen sim jong utrai ula hiar kerhai halor David nadu kata kasni hadin kata u Samuel ula yang bat ula lecha Rama kaktin jong utrai Isongo yau le. Sam prapukundai nomba nyau spa nyau pusa. Nyau spa nyau pusa. Andrai antifon banikong kita kat kundai hadu alpun riu punya. Ngan roi jing it utrai junong jing it ba jing shisha raga surban nang penbla jing ba utrai daki prophet mekren hendai pan siat ngan ai kawan Yahubangajit nupan baca jonga ngan shem David syakri jonga ngalapen slegentan por blegan yai don lang bens kem Jing it to try to know Jing it but jing shisha Raka surban nang penbna Jing ba utrai Jing it jonga ba jing shisha Kin lam sha prang ya Sun sharanam jonga wabaduria yutabang melong ukwa raging penim jonga klidungan saben long bat kuning ko ngan writing Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Dople dia kikma jonga, bangan dop ya ki jing pelaka anjong me. Hallelujah, Hallelujah. Utrai undon ringkhat bad phe Ringa batpiro kajing polena ka gospel ba khoir katkum umar khos Kaburam hame gutrai kat bau Jesu udang iai lengba ke lengkha kheu hakasngi sabat kisendan kiba ia don ringkhat badu kilas dang ban kheit ek terjub kheu kumta ki pharisi kila ong ha ujisu Hapait balai kile yakaba bit haka sabat ujisu la pai kten
pimpat ju pulemo ayu u David ulale menba ula donkam jeng bam nambar ma ubat kibriyu jungu kilatengan kumno ula rung ha ing ublay bat ula bam ya ukpum balat terwa ha ublay kane kalajia menba u Abiathar ulalong ulengdo rangba kat kunga ain jongi tang kelengdo kila ban bam ya une ukpum henrei u David ula bam hi bat ula ailem ha kibriyu jungu berjisu ula penbod ya kesabat lebu nakabenda ubriyu ya ubriyu nakabenda kesabat kumda ukun ubriyu ulang kenrad wat ya kesabat ru ka gospel jongutrai ka jingera ya me ku Chris kohman ka parabayin haw Jesus Christ haga gospel mi dagasngi ngiyos ngo u Jesus ukren shapang ka sabat ngilios kana ka gospel u Jesus udang iyaid ranggat barki sendran jongum langba ke lengka ke u barkis hagasngi sabat barki sendran kelele eyu kila kait ya ke terjub keu bar ki Farisi kila yoi ki Farisi kila yoi bar kila kli ka bagi jingkli ya ujisu kila ong ya ujisu hapet balai kile ya ka ba ombet hakas ngi sabat komur uke ki sendran ki Farisi kidang ong ya ujisu ki sendran jume kila pinkain ya ka hukum jongoble kai hukum balai boleh wal ayang isi paut lagi hukum bat ka hukum balai boleh uang to kan mau ban rakhe koi ya kasni sabat kitab Exodus kalanga ba arpho khatkot pra nga ioi boleh wal ay isi paut lagi hukum lang yangi ibai lang ba Moses bat ka hukum balai boleh uang to kan mau ban rakhe koi ya kasni sabat pilaban pilai susu ba pi yo por kitab Exodus kalanga ba arpho khatkot pra ter kumnong dia ban rakhe koi ya kasni sabat boleh uang but hangne ki Farisi kila ong ya ujisu ki sindran jume kila pinkain ya ketak hukum balai kemudian kila tre hakasnya sabat kim deban tre kim deban le ki deban rakhe khoi hakasnya sabat ki namar ki sindran kila kait ya ki terjub keu kila ong ki Farisi kila ong ya ujisu ki sindran jume kila pinkain ya ketak hukum balai kumnong ya rakhe khoi ya kasngi sabat lane kasngi utrai hagasngi utrai hagasngi sabat ngideban aingu ya uble ngideban sngongu ya uble nakabenta bar ke jinggur ko ba uble la thaise halor jungi bar ngideban borom ya uble hagasngi sabat hagasngi utrai ngideban duwai ha uble ngideban songlang ba uble ngideban iyaid ba uble kato gade guru kom ngira ke khoit ya kasngi sabat kemudian gidon gaman duwai hagasngi sabat gidon gaman kanmaw ya uble gidon gaman aingu ya uble skongu ya uble kabenda ke jingurku ba uble la thaise halor jungi ibe ibe gidon gaman song lang ba uble gideban ai por ya uble hagasngi sabat namar kibe kisngi baro kibru kile tre kibe kisngi kibru kile tre bad sngi uble sngi utrai gideban don lang bad uble bad gideban borom ya uble gideban aingu ya uble Andrei ki Farisi ki ong akasngi sabat ki sendran jume kela tre kemudian kela kait ya ka lengkap kela kait ya ki terjub keu bad kela bang kato kalau ka pop ki Farisi kela ong ya ujisu hatto ke sendran jung jisu kela pinkain ya ka hukum balai jung blai hangne ki sendran jung jisu kidang ya badno ki iyaid badu blai ki Farisi kim ju pediang ya ujisu kum ukun jung blai kum Mesaya kum nong penim jangka perthei nakabenda ki Farisi Jisu umdai ukun uble ude tang nong ikai kempat kain ya Jisu kum ukun uble henry hangnengi yoi ki sendran kidang iyaid badno ki iyaid badu uble ki akran badu uble hagasngi sabat to kumno ki sendran kela pinkain ya ka hukum jung uble namar kumbangala ong kumnongi rakhe khoi kasngi utai kasngi sabat abang iyaid badu ngideban iyaid badu bule ngideban yakran badu bule ngideban songlang badu bule ngideban aingu ya bule bar ki sendran pat kinegi sendran kiron badu bule ujisu kiron badu khonu bule bar kimpat pinkain ya ka hukum jong bule komon ka parabayin haw Jesus Christ
Barabor ki Pharisi bar ki start ain ki labishni ya ujisu bad ki senran jungo. Hake jeng shisha manolap rakke manolapin kene katu hukum balai kine ki Pharisi. Hakasngi sabat maki kideban duai kideban shong hapo synagogue kideban duai kideban aingu ya ubale kideban songo ya ubale hage jaka kideban kanmau ya ubale hage jaka kideban songo ya ubale kilele kumno kilabishni ya kiwe. Temano hage jeng shisha la pin kene katu hukum balai ki Pharisi bar ki start ain barabor namar kila peit kila ikiyait barabor nadin ujisu bar ki peit hato ki baklanem bar barabor ki bishni komun ko parabain hau Jesu Christ teng haka jingim jungi ngiru ngilong kum ki Pharisi ngiru ngilong kum ki Pharisi ngiru ngi peit ya kibe no ngiru ngi peit ya kibe hato ki duai hato ki late ban shimenda mas bakwit hato ki duai rosary hato ki ban ingmene hato ki shimbenda retreat hato ki late ha ingmene ban nakmenda ki kam hato ki yarab balang barabor ngi peit bishni ya kibe katto kalong ka pop ka bakrao minda kasngi ujis urang hikay yang ibe abangile kum dong hirung ilong kum ge Pharisi bar kum ge start ain haga jakka bangirung i duai nimju duai bar ngi peit bishni ngi peit ya kibe kumno ki duai kumno ki shong kumno ki iyai ngi bishni ya kibe katto kalong ka pop ka bakrao bar kum juro bilang bak hospital minda kasngi ujis urang penkan mau yang ujis urang ong yang ibe bangi ibe ngi deban rakhe khoi ya kasngi sabat kubdongi rakhe khoi ya kasngi sabat kadba dakaba ngi late shaing mane ngi deban ai por ya uble but baros shisngi ba kibe kisngi uble ukrkhu yangi itu ke bale tre uble yu yarap yangi bar ngi kiti amen step uble yu ai bor yangi bar ngi late ban tre uble yu yarap yangi uble yu krkhu yangi but hakasngi utrai ngi deban donlang badu uble ngi deban ai por ya uble ngi deban late shaing mane ngi deban shimendai kamas bakwit ngi deban pediang ya ujisu hapo godonot ngi deban duai ha uble Henry bun sin ngi yoi kibriu kimju rakhe khoi ya kasngi utrai kasngi sabat hakasngi utrai kibriu ki pelong ka tup ka kasngi sabat nakabenda kibe ki kham let picnic let bun jet penlong bun jet ki program but pinsngosi ya uble mo ngi deban rakhe khoi ya kasngi utrai dakaba don stronglang badu ble badakaba duai tongin panmap na utrai na kamenda ki por mangiru ngi klam rakhe khu dia kasngi utrai but kumjuru tongin panmap na utrai na kamenda ki por bang ngiru ngila le kumba ki Pharisi bar ki start ain kilale mo ki Pharisi bar ki start ain kila bishni yakibe kumno ki le kumno ki duai kurukom im jongkibe ki Pharisi kila peit barabor henry kila klat ban peit thu yalade dari kita tahu jingpule baningkong benda ke sungile suna kitab jungu Samuel ublei kumno benda kitab Samuel ngile suna kumno ublei upeit ya kadonut ublei unom peit ya kiba sabar ublei unom peit ya kiba sabar ublei upeit ya kadonut jung kibriu na kitab Samuel ngile suna ki Pharisi ya gospel ngile suna barabor kine ki Pharisi ki peit ya kiba habar hatto ki rakhene ki ain kerul kedustur mo Henry ki Pharisi kim don katu ke jingid ublei du don kim id ya ublei adu ko donot haka jugur kom ko param teng haka jingim jungi ngiru ngi peit ya ke bahabar ngi peit ya ke basabar bargim ju peit ya ke donot jung ki brio haka ke pas bokoi tong ko ko param tongin panmap na utrai tongin panmap na ujisu nakabenda ki por ngi klem rakhe khoi de ke singi utrai dakaba le kiwi ki kam dakaba klam duwai dakaba namar ngirungi klam le jingya sing klam le chimende kamas bokoi bar klam pediang sakramen tongin panmap na ujisu but kumjuru tongin panmap na ujisu nakabenda ki por ngiru ngila im kum ki Pharisi nomor barabor hak jingim jungi ngirungi peit yakibe tongin panmap bar tongin kerpaudia ujisu bangi baro ngin id ya baro nginom bishni yakibe namar langi im kumba ki Pharisi bar ki start an kila im nginom pediang ki jingkur ko jung utrai halor jongi ibe peibe kon ka parba id dongin kerpaudia utrai ban map ya baro ki pop jongi na kemenda ki por ngila pinkein ya ki hukum jong bele kam thame ke hukum balai jong bele but dongin kerpaudia ujisu banera pengi ibe bangi baro ngin yo ka bor bana ban rakhe khoi dia kasngi utrai bar kumjuru ban down lang bad ublei
kenapa ini yo pediang sibun ki jinggur ku jung utrai halor jongi ibe ini ro ya Jesus Christ Jinom la jinom amen Semua bayang ngapla How blay badan bor boro Barapi government ngange Nangay how blay badan bor boro Nong tau government bakandau padahal Jesus Christ kun bamarwe jungu utrai jungi ya balakna umensi makuit ya balakna Maria tesuti ya balakna Pontius Pilatus lasana na ya la tep ya Bayar sekibiyam Hagasni balay Lamipan nekibiyam Ulakiw sabneng usang sukamon blay badan bor baro nang tawaman bisar kibiyam ngangit umensi makuit Balang Katolik bakut Nagajing ya selogeri kuit Nagajing mam ya gipop Nagajing mipan kadong Nagajing bam cukut Amen Lain spa and refusal तो दुबई को पारा बागा जिंखनिया जंगा बाट जुंपी kan longa ba pediang hun ha ublei ukpa badan bor baro To try pidang jing kinyan ki ti chong pi dag bandai jing ro burom kerteng jong u jing mutayangi berga balang baku jong u baro kawai to ai hangi ko traingi kerpad bangin laban shimbenda dakababit dor hakine gi jingmaya namar kata sin bala penminta yakane gi jinkniya la pendap yakakam jonga jing sius phayangi dau kres utrai jongi Amen utrai undon ringkad bat phi Rengka bat piro to kintiwela ki dhonot kinti ki sau try tong aingu ya utrai ublei jongi ka song hok bat khatei da shisha kalong ka basong hog bar ka badai kadai ti jongi bar ka jing penim yangi haman la ka por bar ka jakha ban aingu yame ko kandrad ko pa ba khoid ko balai badan bor bat bam jukut lengba utrai jongi u Jesus Christ ha uba melabon man pentama ya kie barom dakaba ai ben talem yangi haka jingda pura jongum namar bat la ulalong haka dur jongu blai penban ula pen sudaya lade ba dakas nam jonga ding phana jongum ulawandra yak jing suk haka prathai namar kata lakin tiu yau halor kie barom ba ula khlalong ka thmei jonga jing penim bam chikut hakito baro ki ba khongu ya ba namar kata rangar bar ki angel bar ki ark angel ki khets im bar ki hima bar baro ki fight billion bar ki bor jonga bneng ngirwai ki jingruwai royame bar ngi pen bana klam sange Bakud to try Bakud you play ki ba
para sar sina kane khale mara ke jingir ke bakrao renggar bari nuk pu bar kane ke wain tungai te bar ke jing tumo jungi hakmar utrai berkat bau ji sun pen khalai ni pu bar ke wain kum gamet bar ka snam jungo tungai duwai ba uji sun pen khalai ke donor jungi bar ke jingim jungi da shisha melong ba koir kutrai ketumai jonga jing koid baro namar katang ikrpad yame topin koid pen kentang igene jing tarwa jongi daga ba pha ya umen sim jongme kumga umjar halor jongki bakendup klalong yangi kamet barkas nam jong utrai jongi u Jesu Christ hakapor bala dino ya u badala kamon sngobha ula pediang ya kajing shashitom ula shim ya ukpo badakaba aingu yame ula kedia ya u badula ai halake senran u om to shim bartobam nakane pi baro namar kane kelong kamet jonga ya kaba NIT nakabanta jompi haka jukurukum endalala iabam ula shim ia kakuri badakaba aingu biang iame ula ayaka halake senran uom to shim bato di nakane pi baro namar kane ke longa khuri jonga snam jonga jutamba thamai bad bam chukut ia kaba en penme nakabanta jompi bar nakabanta ki babun nakabanta ka jing map yaki pop to le yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajinge katasin bangi bamjune upu badgi di nakane kakuri iben na ya jing yam namar katangi ke ba pen men tai ge jingya bar ge jing me pat jongo ngi terwa hame kutrai ukpo jonga jing im ba dia ka khuri jonga jing penim ngi da aingu aidam namar malen nyau yangi ki ba bit ban yang hakmar jong me bar ban shakri yame da ka bas ngoret ngi karpat yame bangi ke ba ye benta hakamet bar ka snamu kres ngin long ke bala penya terle kawai da umen sim bakhoi token mau kutrai ke balang jong me khabala priang hastla ke perthei Barto penjana yakha ke jingid ringat baru liok pa bakhoi jongi ibilbert marwen bishop jongi barbaro killing do barkerunium token mawlam ro khilmen ki parashin rang barkin thei ki bala yoti ada ka bakarmen yage jing me pat bari baro ki bala khlad no ha ke jingis nei jome to pdiang yage shage jing shai ka khamar jome to is ne yangi baro ngi krpadiam me barangat bar khamariya te sudi bakhoi ka khme jonguble u joseph bakhoi kurim jonka ki apostol bakhoi o francis de sales bakhoi bar baro ke rekhoi ki bala pen sngo bhaya me patang la patang ngindup long ki babit banyo benthalem hag jingim bam chugut bar bangini yaro bar khandon burom yame dau khun jong me u Jesu Christ dau lembat u badhau kan long hame ublei ukpa badan bor haga jingelong khabai jungumen sim bakhoi baro ke borom barke jingero junom la junom amen sarsin tong nai te bar ke jing tumo jing yak madu trai bada ke jinget ke bakhraw tong duwai ke jing duwai jisu le khayangi banduwai kok pa jongi ba beneng long bakhoi ke teng jume
kan wan ka himal chume kan long kamon chume hak kindo kumba hamane to yang imin ta ka chumbang jungi ka bala basni bat to ma yang ingren khang jungi kumbang ram ke bala snew yang ngi lo jala mingi shaka cheben shoy re to plai jing na ka basniu to plai yang ngi ikar par ku trai na ke jing snew barom ha ke jing spon jung me to ai jing suk jing sign ha ke sngi jungi khlang bada ke jing yarap ke jing is nei jung me ngin light barabor na ka pop bar ngin ya jingar na ke jing jinjar baro khat bangdang ap kmili de ke jing kharmen ba khoit bar ke jing wan part jung nong penim jungi u Jesus Christ namar ke chume ka long ka hima ke chume ka bor bat ka buram chinam la chinam kutra ai Jesus Christ me ubala ong hak ya pastol jung me ke jing suk nga i hapi ke jing suk junga nga ai hapi wat pet ya ki pop jungi henre ke jinge junga balang jung me bad ha ke jing bone jung me to ya ke jing suk bar ke jing ya tele khabai katkum khamon jung me ma me uba im bad basin shar junom la junum amen ke jing suk utrai kandon barabor ring khat bat phe ringka bat phiro to ngar tri ber ke jing suk ibe ha ibe pat go kulang bradu play make it keep property the smells in yani go kulang bradu play make it keep property the smells in hakme yukun lang broad jung oblay hakme bakit no yaki pop jung ka prathai sukito ke bala khot saga jing khawai jung khon lang broad kan ride ngam long ba song ho ba mandrong ko ka ying chunga Henry Henry Shong shong Tang tang ti ka man sim chunga sakya hi
Jing it mea namar jonga but ngam la ko try clem da terwa like a jing im snow wat langa tu kertu hatu kasngi katu namar jong me naket kajing isne namar jongan las namela tese alor tinknam ikai sitam bansyam ya rab tinknaban ba gad bakirwai ngandran namar jong Ia roi pergi pendon kurang meh hagane keleman. Iblis berputar nak benda ke jendon jong berenggar pergi ibe hagane ke pon. Jesu bayi engage kem. Pamelaman permelarum hampo kodron jong ibe hagador jong kubali berhagador jong kemain. Pergi gain putrai bangala petiang ke med pergas nam jong hampo kodron jong ibe ko jesu berhagane keleman ke jinget ke bakrau. Sach sing irang ai tibar ke jong tumo jong hakmar jong putrai. Kerkudo yang ibe putrai. Pin code pin kia ke bapang ke bashito mara ke jesu agane keleman. Hidumai nak benda bar ke production benda gene ka mas bakoi online nak ke sen jong ki daga jing trang daga jinget ke bakrau. Ko jesu bayi kerkudo ya ke ibe hagane keleman. Direct bas pon ke jesu alor jong ke bar na baki ni pediang jumur ke jing kerkudo jong putrai halor jong ki. Hidumai nak benda ke inar hirang ter ke bansuan apne banai adulai po tarik ya itie ke bar ke daga hakmar jong agane keleman. Ia IT awar ke mereka bala ai kerteng ia IT awar ke mereka ban saman mar sibenda ya kena trade ngadu lai pau tarik video main ke beda jong ke be utrai ai bakini update support ke jengker ko jume halor jogi ko jis pura kena kulle mat ikar pade mani arab yang ia be bam inam pertubode ke jingim bar ke jinglong jogi pharisi bar ke start ain ya arab yang ia be utrai ban id me nadu ko nor ai bam inam im kum ke pharisi bar ke start ain tang pongum yaki ain bar ke dostor ya arab yang utrai ban id me ban kham id me ban ke bara jogar ke berte kumjur ban ya arab yang utrai bangiru in id bara ke in mar ke para jogi ke para jogi kumba bale kai yang ban ye ko doi ko jesu bin kudeng ko jesu pelai kudeng ko jesu na bara ke bor jin ko man haleluya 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 jesu haleluya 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 Tong ina duwai. To the hangi ko try ya ud men sim jong jingir jong me bad haga jings born jong me ya ki to ki ba melab sahun da uwei ukpu na bneng to penlong ya ki kabai jingmod kabai ke donod dau kris utrai jongi Amen. Utrai undon ring khad bad phi Engkau berpiru. uplei badan bor baro un kurkudo ya phi ukpa badu khon badu men sim bakoin
Amen. Tolej suk badiaro ya utrai daga jingim jongpi. Ni sangu yau play. Sanspa lai pulai. Puram học pa patukun ham sim pakut marlong ba meningkong kujumentau baraboy chinam la chinam amen. Ini roi trai Jesus Christ chinam la chinam amen.